Shubor nakaslem jong unongsan hima. New Trap Integrated Territorial Organization. Hagipor baladap kelapha da kashiti cho Menteri Rang Ba'du kari Narendra Modi. Banda watung da CBI halor kajing sya penyap jong upulit officer UPJ Marbanyang upoi penhun majau kajing hap jong ki krem dewyong bat kabapen mi ya kakerteng jong kaseng hito bagi yo ya kicheng. Unong yalam kaseng udan baklang dekhar ulaya thu bahdu menta kempat yo ya kajubam na Menteri Rang Ba kari bat kemtep la kasorkar pedeng kalathung ne em ya kajing toket balat luan. Presiden kahito ulaya thu ru bakaseng kala ai de kajing tho shu Menteri Rang Ba kajella bat sha Modi Henry nakaliang ka jongki kidang sngam bat hadu menta ka khai dewyong tu kadang yat ben. Ula ongru bakaseng kan beteng ban bot dien ya kan kaman khnang baya udawyong ngin yo bantre biang kumbalong menshwa. Om tangki katu kat ningot lene tang uwei ne ar Henry kadai banlong ya barok kumbajulong. Kaseng kam ailat bat kam syong that halor kan ne kakam. Adu menta kat kum kutu kusti bungi pha ban dawa CBI inquiry halor ke jingyap jong pitar marko PJ marbanya ka jingyap jong poi penhom na jaw ka jing ur kutu ka parduyong bat ka jing mi kerteng jong hito ha kutu bagi yo share te ngimpat yo jubab ye ru na kan liang jong ka central government lada kan pha ye kata ka CBI inquiry ne na kaliang ko jongi te ngimpat yo jubab ye bat ngidang pedru bat ngil ai kopi ro to ko porsche ki minister jong gajala bat so chief minister kumjo ndai na kalian jong ki rugi sngap se yo badon ke ai silindet ni mla ban batai badi hadu mentar ka illegal transportation kadang don be hi illegal coal mining ru kadon be hi te kasyong ha kajing start jong ka government bat kajing start jong ka central government ka ai kin react halor kani ngi halor ya kan ka piong pi stress be ya to ka CBI dai ngin bud dien bai ngim song ki ngim song thai bat la da ka sha ya ka benta yang ngi wat ban agitate ro ya kita ke balong be an ngin agitate hendrai ya ka ai bat ka badai hok bat ka jong pat ba ka ban ya bat ka legal ban ong bat kita ki polisi ki ba wandor kat kum ka juk ko perthai mentai wat ya kata ngin ya kren ba ka government ban wat kilat lenti nang ba yu do yong ngin yo biang bantre kumba tre menswa kumba ya tre menta kum ke jingel kai ko kameo bu khnai ina kaliang ko jongi ngin stress bet kumno ban ya tre kam ban punwandor bet bat dalai uir de ban lai dalai ubir de ban lai usir de ban lai nder ban lai tang kita ki high level kita ki parti ki beper ki kenhun ki beper nation bal ong ban lai kan de salan sar ya berkhoi